Mentang ini pet ya ki program cingile kai football menta kamit bat ha ka por la sai step ka Philippines pinis kan kumbersai ka Myanmar ha ka por san ji janmit kan ba ka China kan kumbersai ka Thailand ha ka por san janmit kan ba ka Cambodia kan kumbersai Hong Kong ha ka por san sting janmit kan ba ka Indonesia kan kumbersai ka Mozambique ha ka por risting janmit kadba ka Kyrgyzstan kan kumbersai ka Kazakhstan ha ka por Prauje kadba ka Tajikistan kan kumbersai ka India ha ka por Prashteng kadba ka Armenia kan kumbersai ka Moldova ha ka por Prashteng kadba ka Belarus kan kumbersai ka Burkina Faso ha ka por Prauje kadba ka Hungary kan kumbersai ka Kazakhstan ha ka por Prashteng kadba ka Russia bersai ka Trinidad ha ka por Prashteng kadba ka San Marino bersai ka Azerbaijan ha ka por Kyrgyzstan senia kadba ke Liberia kan kumbersai ka Sierra Leone ha ka por ka Ashteng senia kadba ke Iraq kan kumbersai ka Venezuela ha ka por Rishteng la China step kadba ka Lionel Messi kata ka Argentina kan kumbersai ka Iceland ha ka por Rishteng la China step teknik jingle kai le da kwa ban pi live te pila ban yo ikiling ha po comment box ngan sebu ya ka link tat andalami lembaki website dan bisa kenal bersama kita keluar ke channel ada kalian ban YouTube subscribe badan bin icon gede kecil Kublai Shibunda